Kohanmen ko para ha ujis Chris ha ganay ka step ka jing pole banangkong naga kitab jing start ngayos ngaw bakumno ka kren hangi iway poyway sapang ujisu kanay ka jing tha naga jutang barim kalakran sapang tik kumno kibru kinle yaw jisu kamtam yaw nema saya andalawan sa kaperthai ngiti ba ka kamram jong mesaya kadai banwan ban pen like im ya kibriu na ke jing temrau jong kapop omdei na ke jing temrau jong ubenriu henry na kapop dei kane ka dau ka ba kibriu endau jisu ulahikai persya ya ke jing im basneu jong ki u persang ban ikai ba kibriu kumno ki haban im ke jing im ka babha dei na mata ka dau kine ki pai ki jong blei ha ka ta kapor kim laban pediang ya ke jing kai jong u kamtam e ki nong yo lupa ki nong tu lupa ki la kerang lepa sapang u jisu ba u blei un sapha ya lau kun bat wan sak perthei ba mo un im persya ya ke jing im basneu jong ki breu un sa im ke jing im ka babha u sapan i glanti ka babha hanrei ki ne ki breu pat kim laban pediang ya ke ne ke jing kai dai mata gadau ka jing tho ka ong ba uneu breu u im persya ya ka jing im ga jungi u hikai persya ya ka jing hikai jong ki nong ya thulupa dai mata gadau to ngin wan lat ban pendu pendam no yu berkum juru ka gospel jong Yohanes ni yos nge bamata ka sngi ki breu ki mlaban pediang ya jisu kumukun jong blai kumu mesaya unang penlat im kajing tho ba ba kine ki breu kim simla ban pediang yu namar ba ukren yala de u khot yala de ba long ublei but upani rangkat dor yala de ba dublei ki ong ba ngi thu ban ngi tip na e ne breuwan ngi thu ya ki bai ngasem ki jungu na e ke New York kan e bor na e ke New York kan e jihikai ba unut ban penirangkat yala de badu blai bau khot yala de dau blai de na mata kadau kim sem la ban pediang yu kum khun jong blai kum u mesaya ne kum unang penlat him de na mata kadau kini ki breu hal gospel ro ki wat dong ki wat lat kum no ban pendu pendam ne ban peniap no yau jisu ki penram yu ko hanmen ko para ga jingim ga junga ga jung phiru kum gi kon kristan ladangi im ga jingim kristan ga basisha ladangi bochisha ya ga jing hikai bau jisu ulah hikai ladangi im kata ga jing im jong ga jing i ka bau jisu la pani yang ai pi kumno bangi de ban i ya blei kumno ngi de ban i ya ki para breu bad ya de kumchu klampep ki breu hakana ga pathai haka juk ga jungi hakis ngi jungi kin sakan tajangi kin sakan no kin sapan rem kin sampai po ye pi kin sampai po ye ni ya ke e gwa phile khamta me ya ke babha wat ki bai ngasem ki bru ki bangi thu thawro kin sapan rem ye pi kin sampai po ye pi kin sa persang ban walat kumno ban pendu pendam ya ke to ka jing im babha ba pi im henry lada sisa ni layo pediang ya kata ka jingei nau jisu ladang itip syai baka jing im junga ka jing im junga jing it ka junga kawan nau jisu wala radon ki bapen rem yang ngiru kimla man pendu pendam yole se kila man pendu pendam ya kata ya ka jing im ka jing pi henry ya ka e ka bapile kimla man pendu pendam kane kan ka jing hikai ka ba ngiyo nau jisu u jisu wala ki breu ki persang ban pendu pendam le ban penyab yu henry u yaine ha kita ki e ki ba pa lai u la ong ba u pa u bala pha yanga u don ka hok ban pha yanga na mar ba u i ya ki breu om dei ba u i tang yanga henry u i ya ki pai ki jungu u i ya ki khun ki jungu dei na ma ka dau u la pha yanga ban hi kai pi u la pha yanga ban wan ban pen lai lu je pi na ka pop u la pha yanga ban ya ban wan che pi ban ya lam ye pi shable te mangiru ladangi yo bat ngitip syai ya kane ka jhikai nau jisu
bayanga kumu Kristen lajib balapha syaki weipat om dang nak banta yalade henry nak banta ki weipat kajin em gajunga pi ko hanmen ko para ni habas snut hu shai ni haban tip shai kam dei tang nak banta gajing mento yalade kam dei tang nak banta bamanga ngan yo ya kata gajing em bam jukut marwei henry gajing em gajunga ka habru ban yalam yaki weipat syakata gajing em bam jukut kajing em junga ke bangai em kajing hikai ke bang hikai kahaban wanra jingkurku yaki weipat hai klempet ke benangkong kadai kajing mentoy yang aku komu Kristen ngan yo kajing kurku na blai nangayo kajing kurku na blai but ngan sayo ke kerteng ngan sayo kanam ha kajing em gajunga but ngan sayo ya kajing em bom jukut hanrai kamkut tang kata ni habas nutu ba kajing em junga kabangai em kadairu na benta kajing mentoy kiwei kumbal jisuwan om tang na benta kajing mentoy kajing henry kadai kajing mentoy ya kiwei pat dai na mata gadau ko han men ko para ha gane gasngi u jisu khot were ngai pi u jisu pen kan mau ngai pi ba pi ki balayo kan ka krist ka kerteng Kristen kajing em Kristen pi habas nutu ba kajing em kajing pi kadairu na benta kiwei dai nama ta kadau ladangis nutu bangai em om dei tang na benta kajing mentoi la dei ro na benta kajing mentoi kiwei dei ro kajing mentoi kajing pen em ya kiwei pat kibreu lada kibreu ki persang ban penram yanga lada kibreu ki peipo yanga lada kibreu ki pediang ya kajing em kajunga ne kajing hikai kajunga ne kajing le kajunga ublei undon rangkat bangi un sabatin lenti yangi kajing le kajing pi kajing em kajing pi kajing hikai kajing pi kan sawan rajing mentoy happy marwei berkum juru yakiwei dan mata kadau ko hanmen ko para walada nyisem kajing ha kajing em Kristen kajing kumunong yalam ha kabalang kumunong yalam ha kaing kasem imdai ban sange kumbau jisu sange walada kibreu ki persang ban penremiu walada kibreu ki persang ban penyabiu uyai peteng ya kita ki kam yang lap ki jungu ya ki kam pen em ki jungu te mangiru lakhot balong kita balong ukris dawei pat tongin long ukris ha ki breu ki bangi kendu ha ki jung em ke baman la kasngi ki jungi kham tame ki para Kristen ki jungi ki badan kam kata ki jungi snei ki jung blai ki badan kam ki jung ek ki jung blai ki badan kam ki jung kurku ki jung blai to ai bagi to ki wei pat ki breu ki bengi kendu ha ki jung em ki jungi kin sayo ki jung kurku kin sayo ki jung ek langba ka jung em ke bangi em langba ka jung ek ke bangi ek yaki langba ka jung pen i lem ke ba ni pen i haki kat ka bor ke ba ngila ai tongin pai soble dragon rat ngin kerpadiu bau naingi ke bor bau naingi ke jing Kristen unaingi men sembakut bangila banyai ne habaro ki jing ke jing sistem ki jongi kamtame habayalap ya ke kien ke jong blai ya ke gospel ke jong utrai